Simpan ai kublai pi barok perlok bai ki jangai ki balong ki nong page bat ki nong support berat ba yo ni channel jangi te kini ko por ba klimat bom ta ko bang nyele ka we ka tupik kita ka balong sepang ka story le ne ka khana ka badon silendat jo ko we ni ki jirwai ki bang das ngotenat si syahadu ta kata ka badon hopo ka jingruai cross ke nombar ka balai pho ar jong ka kot jingruai ka sijentia Presbyterian Assembly bat ke jingruai ke bakar teng ngalakut jingmut banbut yau Jesu kene ke jingruai ke longkum kata ka khubol ni ke jing phla ke bakrao hakaba manla iwe pa iwe i para bangai dan i Kristan bidon kam bantip sepang ke jingjia bat khubor ke badon silendat jong ne ke jingruai oleh se don bun ke perkhat ba kene ke jingruai ngalakut jingmut banbut yau Jesu kene ke jingruai pareng mo hakaba bun i jingruai hakatin pareng bat ni perkhat balik se kene ke jingruai ke ba ki ta ki pareng ki lerwai rei so kuman bantip ba kene ke jingruai kam dei ke jingruai ke bang yo na kiri pareng dei dei ke jingruai ke ba mi na kene ke jela i ke jongi ke jela mi khalaya ye kini kentin ke badon hapo jong ke jingruai long ba sim ni ki kentin ke ba khadu jong we ni Kristan ba dei na ka jai ben riu karo hak tu por ka ba ka Mikhalaya kadang longlang hakajela asam bat ya kan ke jingruai mentala tip ya ka kum ke jingruai jong ki jaj ben riu garo bat ka long ru ka we ni jingruai ka balong pedeng bat latip ru ya ka kum ke jingruai na ka benta ka jing syak pensitom beng Kristan kalong ke jingruai ka bala jingruai ba ka jing ya senglang jong ki bangai tani Kristan kam tam lele ka jing ya senglang jong ka balang baptis oleh se wala kan ke jingruai ke long ke jingruai ke bapau nam bat ke bangi das ngobang si syahadu ta ban ruai ka henre le se don bon ki perlok ba ye ki jonga ki bompat tip sepang ka khana ka badon celendat jong ke jingruai itu menta ni yak poy no sakata khana ka badon halendat jong ke jingruai ngelakut jingmut banbut yo Jesu kat kum ke jing itu khana pateng la ong ba la sena bat la pen wandur bat pendrong ye gini kentin hapo jong ke jingruai daki arngut ki missionary jong keri India kata usadhu Sundar Singh bat Simon Marak na Jorhat jong ke jela asam hakpor ba kami Mikhalaya kadang haplang hak jela asam bat laong ba ye ka story le ne ke jing thu khana phang jong ne ke jingruai la don ru ka kot ka ba la tho da u doktor PP job hakabau ai kerteng why God why kumba si spasan post nam menjua la ong ba ka revival ka ba krau ka laki hapo reveal bat ka pen mi si bun ki missionary ka bala pelong ru ya gospel makan one point sadu not is India ling ba jong ki missionary bat habai missionary ki one point hapo not is India kam tam ha ki jaka ki badai jong ka Mikhalaya bat ka Assam long bagi missionary kila kenduk sibun kicik namar kijat benriu ki basong kini ki jaka kilong ki barunar ki bom salia wat ban be ki briu ru kumba be ki mran henre long ba wat pedang kata kajing persya ka bakrau ye ki missionary banyalap ya ka gospel hai kini ki jat benriu long ba we ne kita ki missionary ulayo lat banyalap ya gospel ha we ne kita ki briu bakerteng unok seng ha kalau jong u bat arngut ki kun senrang jong u bat hadin nang ta laong ba unok seng ringkat ke ying kesem ke jong u kila pedang yo Yesus Kristus kumunong penem jong ki bat kanel laong bakala pelong di babon kinong song senong bakin pai so Yesus bat kum juru bat ban pedang yo kumunong penem jong ki henre ha ba u no kumala ne usim jong ko lo yo snow ya kata laong ba ulan lum lang yiginong song senong barok bat ulah khot ya unok seng bat kumjuru ulah hukum ya u mau nino sendan ya taka jinget jong u ya Yesus Kristus ringkat kajing perngem balada ino mau bat kayeng kesam jong u kinsya sendan hakajing yam henrei unok seng ubreu balakta ta mensim bakhuj laong ba ulah jubam ngalakut jingmut banbut ya Yesus ngan om phaidin hangta laong ba ta unok mau ulah sobitar ya kita kentin ke bami na unok seng kumta ulah hukum yik sipai ke jong u pan siat dagi knam ni kita arngut ki kun senrang ki jong unok seng
บัดละอองบกิตขนามกิลักซ้ำเล็งบายากมัดจงกิตกิอันงดอีคนสันรังกิจงอูหาดูบิกันได้ยับสันดันหาจุบัดชุดังตาละอองบาตอสอิมอุละอองยาอุนกเซงบะเมเดบันอีโนโนยตะจิงเงกิจงเมฮเยซูคริสลาดาเมกว่าบักตงากิจงเมกันละอิมเฮนเรย์ละอองบาอุนกเซงอุละจูบาบได้กันตินกบสงอมลงบัดอุละอองลากิเวกิมเตรงามารวยงันบูดงันอมไพดินงันอมไพดินบัดหาดินดังตาละอองบาตงาจงอูรุกาลาชาเสียดดกิขนามหาดูbukanได้ยับหาจุบัดสัจสินปัดนักสินกบักฮัดดูละอองบาอุตาอุนุกมาละอองยาอูนกเซงบอุนอีโนบัดเลนโนเยซูคริสละดาวกว่าบันเอ็มฮันเรละอองบาวนกเซงดากจิงกมันอุละเครนีกินตินกบักฮัดดูกจงอูกบาอองประเทศงันอีโนละดิงพนางันบางันอมไพดินงันอมไพดินบัดกุมตาละอองบามาอูรุละชะปัญญามอากจุฮีกรุกรมกุมบากตงาบัดki angut ki kun senrang jong u kelasya ban penyam hai ki nam pliang ki basar khai henrei ka bakham pala ka long ba long ba kari bai bar ka bak krau ka lakhi hang ta po jong senong da ka bas dang ning kong na du uta unu kuma ba long ba jingai ka jong unok seng ka lakta sisa hadu kata ya ka do nut ka jong uta unu kuma kat hadu ba umla su ban mudur lane so thu balai unok seng ka tengah ka jong u bat ki arngot ki khun ki jong u kila kloy ban IT la ka jong jing im na ka benta uta ubreu ubala im kumba ar hajar senam mensua bat ubadon ha ka wei pat kari bat ka perthei ka bajingai kum ta long ma ulak wa ban yo mat ya ka ka bor ka jingai ka bakrau ka badon ha ka ying ka jong unok seng bat kum ta long ba mun sim ba khuj ulak ta ya ka do nut ka jong u bat ma uru na du ka ta khlip mat ulah pedang bat plai la de ba ulah long jong Yesus Kristus bat ke baso tenat ka long ba haba kita kipat ba nong song snong ki badang ya lum lang hang tai ki lo sngo ya ka jing pla jong ta unu kuma ane ta nong sensar bat us im jong ki long ba bar ko wi snong ki la pedang yo Yesus Kristus kum utrai bat unong pen im jong ki bat de ka snam che jar khandai spa sam pu phra long ba we ne ki nong thau jing rwai jong ka balang baptis uje renol ulas jam ya kani jing ruai bat long ba ulap bu bat penbe ya kani jing ruai bakan long kum kata ka jing ruai ko bakan thop ha kot jing ruai jong ka balang bat la shon bat penmi ya kani jing ruai ha ka kot jing ruai jong ka balang baptis ha snam chejar khandai spa san khandai bat la ai kerteng ya ka ditun of Assam Tenam tak ni keporan penkun ong ne ngakerpat ye phi da bisngonde sobha sa like share si perlok jong phi bat kum juru wan nam klan ban comment bat ban subscribe yo new channel jengi tat adu bing de siam pat ha ka wei video khu blai si bon ye phi pro